Haduh mentang nang yo lat ban ya lap ya gospel. Pat habi nang yo sngow ya gospel, pediang ya gospel. Gospel ka bamot. Kadai ka khubor ka bakemen. Bagata ka khubor ka bakemen ka long. Bamapi ubreu belayap aga pop. Wan u Jesus Christ ban pen em ya fi nagata ka pop. Pi ubreu belayap. Pio pediang ya ka jing em. Pio pediang ru wa ya ta ka jing pen em ka bam jikot kain dah u Jesus Christ. Nak ko abang fi kena gesni menta pediang. Ya kena gospel. Pediang ya ka gospel ka balong ka khubor ka bakemen. Bagata ka long ba unong pen em lawan. Ba unong pen em un pen em ya ba pop. Tagaw Jisu ang ngawan sing ni ka prothe am nakabantag kita ki bahok an rein nakabantag kita ki bapop ban yo jing penem. Haduh lano on yalap ya ka gospel. Kani ke jingkali ya ka banga bo happy ha gani sngi banga ngai ka ktien ka jong blairu ka don ya ka jubab nakabantag ni ka jingkali. Ngai kublai nang kong shaya pi ya ka teng ka jong Jesus Christ ka da smu e chi shaya pi ka da smu komen ya ka pi thrang ban snap ya ka ktien ka jong blai na ka sngi sha ka sngi. Par ngai ngo ha pi nang snap ya ka ktien ka jong blai kata fi nang yo e ka jing tip ya ka ktien ka jong blai kata fi nang yo e ka jing smu tho kata fi nang yo e ka jing shai ba ngai pi yo pdiang ru ya ka jing kar khu ha pi snap ya ka ktien ka jong blai. Ha ka ni ka sngi nga kali kata ka jing kali haduh lano on ya lap ya ka gospel. Shisha ya ka gospel la ya lap mentala ar hajar snem naduk ke sngi Pentecost ha ka bala ya lap daw apostol Petros bat haba ki breu ki wan syaka ta ka jaka pa hadu lai hajar ngut ki la kelak ke bamut bat ke jing troi ka gospel kelas dang naduk ke sngi Pentecost ha bala ya lap da ki syakri ki jong troi da ki apostol ke jong Jesus Christ bala ya lap syapang u Jisu u bala yap Bada ujisu ubala mipat. Layalap syapang ke hima ke jong blay. Layalap syapang. Ya kata ke jingwan ke jong trai sa sisien. Bada hingta layalap mentala ar hajasnem. Bad haduh mentah ngidang don haka ya jong ke jingalap ya ke gospel. Bagi jingkeli kalong haduh lano. Ngidang yo ya ke lahat ban yalap. Haduh lano. Ngidang yo ya ke lahat ban yalap. Hoi. Kaktin ke jong blay kaong. Ba ublay udang don, sim bakoi udang don, bo udang ai kalat bangin yo ban yalap, bat yalap yang nega gospel, andala kut kene ke jingalap ya ke gospel, on kang no ya ke jingalap ya ke gospel. Tading takat ba kapor kadang don ngi ai ngu shisha bangi yo ban yalap, bat napdeng jong piru pi snap ya ke gospel, pi snap ya ke tien ke jong blay, bat dagi hajar, bat dagi lakngut, pi lap pediang ya Jesus Christ, ngas ngungu shisha ya kata, nagabanta jong pi, baga jingalap ke jongi nang ni kam sim lalong leno ke tien ke jong blay kam sim lawan pai thli, ke tien ke jong blay shisha kala day happy, bat kala roy happy, baga tien ke jong blay ru kanang pen san happy, ba finang long kita ki barang ba, finang long ken kita, ki man long jingkar khuru, ya ki weipat ki mensim ki ba kodor. Tading ta nga ay ngo iublay potray haduh menta udang ailat ya ka bangin ya lap ya ka nega gospel ndrei kan mau gini ka way ba ya ka jing ya lap ya ka gospel ru kan sakut no o ka babel ka ong ya ka ni ladang pulih ya ka nega porno Matthews ba arb saw ni ka khat ka ba khat saw ka thin ka jong blay ka kren bat ka ong kom ni nga kwa un pulih ka ong kom ni ka thin jong blay ti ka nega gospel jong ka hima on ya lap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jing pla ya ki kinjaban riu baro anda kumta ken kan ja kata ka bekut. Ya kene ka gospel on yalap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jing pla ha kin ja ban riu baro. Anda kumta ken kan ja kata ka bekut. Anda ladap yalap ya ka gospel ha ki ban riu baro ha ka perthai baro kumta kan kut no kane ka jing yalap ya ka gospel. Ba kwa banong ifi bahaduh mentang nang yo la ban yalap ya ka gospel. Pat habi nang yo sngow ya gospel, pediang ya gospel, gospel ka bamot, kadai ka khubor ka bakemen, pagkata ka khubor ka bakemen ka long, bamapi ubreu belayap aga pop, wan u Jesus Christ ban pen em ya fi nagata ka pop, pi ubreu belayap, pio pediang ya ka jing em, pio pediang ru wa ya ta ka jing pen em ka bam jikot kain da u Jesus Christ. Nga kwa abang ifi ka nega sngi menta pediang ya ka nega gospel. Pediang ya ka gospel ka balong ka khubor ka bakemen pagkata ka long ba unong penem ulawan. Ba unong penem un penem yaw ba pop. Tagaw Jisu ang ngawan sing nega perthai am nakabantag kita ki bahok an rein nakabantag kita ki ba pop ban yo jing penem. Hallelujah. Mano bahok dan bahok ang ktin ke jong blay ta dehing ta ngip don kam yu nong penem. Ba si sien bengilayo yu nong penem em la tikna ba la da pipi yap em la tikna ya ka bedeng. Lati kenai kata ke jakai ke bau trai ulapan krek naga mentai jong pi.
ai ngộ yêu trai bằng nang yo snow ban yo snow ya ka tin ka jong blai fin yo snow ya ka gospel Haduh ni ka clip mat ka bamenta namar bu trai umpat penkut ya ka jingelap ya ka gospel balai ka jingelap ya ka gospel kan kut kadau ka long namar bai kita ki belap ya ka gospel on rong no ha kata ka sngi ya ka ba ki yo snow ka jingri ko turoi angal rang ba hang ta bau jisu mi pau hang te sun benang ba on rong no ya kita ki banget baro bad hang ta film yo snow show ya ka jingelap ya ka gospel da ki brio tadai ta on da la lap ba menta fin pet yam la lap si saya ka gospel sagi ben rio baro mano bam yo snow ka gospel dai setang uta bam kwa ban yo snow nganget yo snow nri la ki kwa si ban yo snow la ki kwa si ban wat ya ka jing si ka la dan lupa bam dan mano ru ubala ban ong bangang kelempat yo snow ya jisul ne ka gospel ka jong layalap ya ka ne ka gospel haki ben riu baro haki jai ktien kumbala jai ktien baro aga perthai layalap da ka gospel taga kata ko abanong fi ka ne ka sngi balayalap ne ka gospel ba ndala dep let's say dang don ka tu ka netli ki jakal ne ka tu ka netli ki jai ktien ya ka ba empat sim layo ban yalap renganget ba ka ne ka jingalap am kan sakut no an sapoi kita ki ben riu baro kita ki jai ktien baro ki jai telit baro bandara depoi ka jingrong no kalawan tadai tang ko abanong ifi kan ka sngi baka por kam slam shu menta baka jingrong no kalajan tadai tang ko abanong ifi kan ka sngi pen kre pediang neutrai banda fila mes ya ka jingrong no fila mes lut na dong chedong tadai ta kat baka por ka dang don pediang yu Jesus Christ kat baka yingling jong ka jingpen em ka dang don kumbau noa ula play ke jingkang jong ke yingling baki breukin rung henry kim shimla tre ban rung re onda la khang kata ke jingkang ki kwa e ban rung re kim la shu ban rung namar la khang kata ke jingkang da ublai tadai ta kwa ban fi ke ne ke sngi kat ba ublai dang play ke jingkang what I ba fin pleno ai ke ne ka por ka ba korol kat ke ne shim ke ne ka kabu pediang yu Jesus Christ fila pediang yu Jesus fila rung au wat mau long tak yingling ya ka ba fin yo ya ka jing latim na ka jing penjat ka bashir kai ya ka ba utrau un sa penjat ya ka ne ka perthai ha ka por men shwa ngitip ya ka ta bala penjat ya ne ka perthai da ka bat sajisian an penjat ya ne ka perthai mleju da ka re da ka ding ding ta ai ba fin ri how Jesus Christ bala fila ri how fila lat na ka jing penjat kan ka bashir kai ding ta kat ba finang yo sngow ka gospel ka jing khang ka dang play kene ka yingling ka jong try ka jing khang ka jong try ka dang play nam ta jong fi pediang no yo fi babi pat hadien wanom khen sting wanom khen kai ya kene ka por ka ba fi yo kat ka ne fi ong am le ka sngi ka lom jo banai kam jo ngi i kam ne ngi ring man sim jo em hoi fi in re ka babel ka ong ba kan san kan wan kum unong to wan kum taro kan long ka jing wan ka jong try tadeng tau jisu un mi thu lo pa wanong an sawan chibet thì có muốn nông tụ ya kita ken ki bayo thia mau nông tụ nông mana ka por man sngi wana ka por bam poi perkhat se ka por bala yo thia bha ne ka por ba ki bru ki ken sting bha ka de ha ka ka por ba utrai on wan ken ko ban dwai nam ta jong fi ka por man ta namar stang ka tu ne por ka ya ka jingelap jong ka gospel an khang no ba kan sakut no namar kan sawan ka jingrong no iki bangai ini dwai ni ka por ka man ta try ni ka por nga aingo e me ko pa ya ka ba ngi osngo ni ka khubor ga ni ka sngi bangi tip ya ka ni ko try ba ka gospel on ya lap ka ni ka perthai hakikin jaban riu baro haki jai ktien baro but hadin nang ta ka bakut kan man ka bakut ya ka jingalap gospel kan sawan but try ngi tip ba ka ta ka jingkut kala ajan adwa ni ki khon ki jong me try ki bampat pediang kin pediang no try kita ki badang sejengai try kin wan no sejan kita ki bampat dan haga jing penem kin wan rung no syaga jing penem bang klan pi ba pediang no jisu kat baga por ka dang dan namar la fim pediang menta ka jing ba be ka ba kraw kan wan haga jing im jong fi kong klan fi ka de ka sngi kum shekri jong try ka men sim ka jing sngo e ba ka men sim ka jing sngo khyang klan fi pediang no kat baga jing khang ka dang play nam ta fi rung no support ka jing penem rung no support jisu Christ marulong ma uken unong penem uban penem ye fi na ta ka jing penjat ka ban sawan bat nganget hallelujah ada dua yang nak kui ni kon ki jame ken thai bat chin rang samla khna bagi temen ki pediang ya me ka ne gesngi aingo eme go try bat to tho ka teng jong ni ki kon ha ka kitab jong ka jing em hallelujah aingo try aingo menang ai kalat ru kan ni ya ka bagi ni ki kon ki nang la ban pediang eme ko try ha ka teng jong jisu nang pen emi dua aingo amen
Amen. Aingo ba fi pedang yu Jisu kan ka sngi. Aingo ba fi shim yang ka kabu, fi shim yang ka lat, ya ka ba fi nang la ban rung sha ka jing pen em ka jong trai. Ba fi rung sha ka ta ka jing shong that ka jong u. Ba ngai trai kan khu ye fi ngin se shem pat. La shai ka sngi khoblai shibon trai kan khu. Amen.